Icha khud hajir kit khot ka KSU haki bor pulit chaki police station waper ka jala dang pateng I hadu ni kesngi nei daw wali kenre ki yaki bar jala wawan kre mela cepok ka jala klem de em yaki khot kisla wabiang. Ne kesngi amla rem police station le de chakhut hajir kit khot ka KSU wa kentup ya presiden ka KSU West Jaintia district ulaj par sengkrem wa presiden KSU war Jaintia circle ulop khongla nei bha wa hapo West Jaintia hills le de lai ki chakmat wa kenre bar jala hakini kesngi wadem. Hepor walai hajir kini kwa yak mat ka seng de senran lang le de ki de khot ka West Jaintia hills district wa ki de khot ka war Jaintia circle. Hadin wa mi na police station u presiden ka KSU West Jaintia Hill District ulaj par sengkrem da ongu hei sakhiat to ukhud hajir gi yaki kontraktor ki waya da ki barjala chaki thaw kre yongki klem biang yaki kot kisla tang wada khud pathan da ki khot kaseng. Ongu yosar ini to ibuj don hi ka sorkar wa pendai tha na pentlot ya kaseng hei to ki mat walai luti tang wa ka khubor wa che hi ongi kat nang cha khud hajir kile unang pteng ki uken re barjala wem chongni hi kile kat wam phuyo ya ka an ya da jaj bro khnang yo changan ka pateng wa kan thup open kre kam ka sorkar ya ka MRSSA we open yo ILP chocho penrap ude wa ong wa ini ile yongki mto wa percaan tang wadu ne da wam kre ka sorkar ye kam te myo sa ki wa pna le da kihi da kadaw gile wa wat ka checkit wa penyen ha umling nei benta o kenre ya ki barjala le man yung jet hi e ko klembro ina do kharwe tarik mentau nai ban nang nei sakmat ngin yai peteng susu om mangin song thai ngin yai peteng susu kat ba ka sarkar hi kampat pentrekam ya kene ki ai na kaliang jongi ngilas dang to kosi ki thany amlerem bat sikwe ki thany hendrei ya kine ki bentak ba sakmat habaro hi ka West Jaintia Hills District ngin ya sakmat nang benta ban khanra ya kine ki bender tapi don nei ban ong halor kani ka ji khot hajir jongki bor pulit mah bor sarkar nakaliang ka jongi hingi ban rem jor haka jinsya nakaliang ka sarkar kadai ban khot hajir ya kitu gi kontraktor ki bara i ginong tre ki bombiang ki kot kisla ki bawan rung be an sing nega jaka hendrai ki khot penban damangi kitu gi kontraktor ki yalam tip na na Bangladesh ne na Nepal ne ya kita ginong tre ki barjila ki bombiang ki kot kisla gi jinsya ki dai ban khot ya gitu kontraktor te ngim tip pada balai bu sarkar ka khot hajir yangi imat kabut jong sarkar ban theung puja lane ban pentron yangi hendrai nakaliang jungi ngi pha gane kruak ka basai kat ba pinang penterha kata nginang khandra nakaliang jungi kata kadai khubar ka basai ka KSU ka nom chong thai hadu bandayo bat pentrikam yaki an ki badon kam banyada ya grib jai pendeu jungi nakaliang jungi mentak sngi lawan mi hangne po amarim police station halorba iyo ya ka we ka FIR kabala file da ka police station da ki police department te nakaliang jongi ngilawan mi ngila ay kujubab ba hakapayade bat kaneka kam te nakaliang jongi hi ngila sutu pagajing kali jongki kadai baka nakabenta kajing khanra jongi yaki mender ki bawan rung bean sakane ka jaka ka jongi ki bombiang ki kisla te ngi nakaliang jongi ngila ay kujubab ku basai ba nginom kan randen yakane kam lajia kat bejia long kat balong ru ini ya sakmat kat baka surkar hi keempat menteri kam ya ke MRSSA bat kumju kat ba ngimpat yo ya ka ILP te nakaliang jongi kum kaseng lada ki phawan mi man kasngi ru ngi nakaliang jongi ngin yai khandra man kasngi ngim ting ngim salia ya kano kino ki kendon ki bangingat ru hendrei nak benta ke jingsingan jo kari ber ka jai menreu ngin yat sakmat ban penim ya ka peteng ka ban sawan hot ngi tu bahkan ke jingle ka jongi kam dei ke babe ai lada ka sarkar hi kale ya ka kam ngi nom le damangi hendrei ngi i ba ka sarkar ka syong thia thai na do menno kila penyeng ya ketika ceget hang teh po umling na benta ban khanrai ki mender hendrei du menta ki kelayeng ja te ke ai kata karai na benta ban yada ya ka jai ban riu ko jongi te na kaliang jongi kum ki KSU ngim ban se ban siam ya ka sinjam kum ka we na ka jingkat su thia ya ka sarkar baka pentrai kam no ya ka an omba ngile ya kam be an hendrei kane ka jingle jongi kalong kum si benta ban pentrai kam baka ban kentu ya ka sarkar baka pentrai kam no mardor ya kine ki an ki bala don lupa kam tam ka MRSSA te na kaliang jongi hi nginom ting ladang isya kem ladang isya thuet ro hendrei kanong rim ka jongi hi ngiang skem ban yada ya karib ka jai mriu kata ka di kruwa ka basai na kaliang ka KSU